Ka Salm kaba 77. Ïa u rangbah jingrwai ha ka rukom u Jeduthun. Ka Salm u Asaph. Ngan khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien, ïa U Blei keiñ da la ka ktien, te un shahshkor ïa nga. Ha ka sngi ka jingjynjar jong nga, nga la wad ïa U Trai. Ka kti jong nga ka kner mynmiet bad kam shym wai noh, ka mynsiem jong nga kam treh ba yn pyntngen ïa ka. Nga kynmaw ïa U Blei bad la pynkhuslai ïa nga. Nga ud bad la pyntyllep ïa ka mynsiem jong nga. Selah. Me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga, nga khuslai katba ngam lah kren shuh. Nga la pyrkhat ïa ki sngi kiba mynshuwa, ki snem ki por kiba mynbarim. Nga kynmaw ïa la ka jingrwai mynmiet, nga ïakren bad la ka jong ka dohnud, bad ka mynsiem jong nga ka la wad biang biang. U Trai un kyntait noh junom, te un ym sngewbha shuh. Ka jingisynei jong u ka la duh noh khoit junom, ka jingkular jong u ka jah noh ha la karta. U Blei u la klet ïa ka ban isynei, u la khang noh khop ïa la ki jingisynei ha ka jingbitar. Selah. Te nga la ong, kane ka long ka jingtlot jong nga, hynrei ngan kynmaw ïa ki snem ka kti kamon uba ha khlieh tam eh. Ngan ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Trai, naba ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong me kiba mynno mynno. Ngan pyrkhat ruh ïa ka kam jong me baroh, bad ngan puson ïa ki jingleh jong me. Ka lynti jong me, A U Blei, ka long ha ka jaka kyntang. Uei uba long U Blei uba khraw kum U Blei? Me la long U Blei uba leh ïa ki jingphylla. Me la pynbna ïa la ka bor hapdeng ki jaitbynriew. Me la pynim da la ka ksangti ïa la ki briew, ki khun u Jakob bad u Joseph. Selah. Ki um ki la ïohi ïa me, A U Blei. Ki um ki la ïohi ïa me, ki la sheptieng. Ki jingjylliew ruh ki la khynñiuh. Ki lyoh ki la theh noh ïa ka um. Ki suiñ ki la pynmih ka jingriew. Ki khnam jong me ki la ïaid ruh. Ka jingsawa u pyrthat jong me ka la don ha ka lyer langthari. Ki leilieh ki la pynshai ïa ka pyrthei. Ka khyndew ka la khynñiuh bad ka la khih. Ka lynti bah jong me ka la long ha ka duriaw, bad ki lynti rit jong me ha ki um kiba khraw, bad ïa ki jingjam jong me ym ithuh. Me la ïalam ïa la ki briew kum ka kynhun langbrot, da ka kti u Moses bad u Aaron.